Kawei ka kali kit jingkit kaba na ka jylla Assam kaba dang wan kit ïa ki lyntang snep na kawei ka karkhana tar ding na thaiñ Jirang ha Ri Bhoi District ka la kylla, bad ha katei ka jingjia arngut ki briew kiba shong hapoh katei ka kali kit jingkit ki la khlad noh ha shen. Kine ki briew ki dei na ka jylla Assam, bad kane ka jingjia ka la jia hynne ka sngi, kata ha ka 9 tarik u Nailar 2024, hajan ka lad ban rung sha ka shnong Umru ha ka district Ri Bhoi. Tang khyndiat por hadien katei ka jingjia, la wan ban ïalum paidbah ban ïarap ïa kitei ki briew kiba don hapoh katei ka kali, hynrei namar ka jingsangah lehse ka la kham eh, kumta baroh arngut ki la khlad noh ha shen. Ki paidbah shnong katei ka thaiñ ki la pynpaw ba ki lyngngoh ba haba kylla ki kali na ka jylla Assam kiba ju wan kit mar kit mata na kane ka thaiñ, bunsien mar syn jia ki jingjia kylla kali, la law noh ïa ki number plate bad ym ju kham tip ïa ka number plate jong ka kali. Bad ha kane ka jingjia ruh, kane ka kali kam shym la don shuh ïa ka number plate. Lah ruh ban kdew ba ki kali kiba wan kit mar kit mata na kane ka thaiñ ha Ri Bhoi District, kiba bun ki kali na ka jylla Assam ki wan rung beit hapdeng shnong bad ki lynti shnong, bad teng teng ki wan kit ding kit mar da ki kali arshaka ruh. La pynkit ïa ki myndiap jong kitei ki arngut sha Patharkhmah CHC da ki bor pulit. কিজানত ধৰি সেইখন কৰি দিব লাগিছিল। মাথাটোত পাকাব লাগিছিল না, কাপোৰখন ফাটা হ'ল। Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ha kane ka sngi halor kane ka jinghap jong kane ka kali hangne ha Ruhsurok. Na ka liang jong ngi paidbah ruh ngim shym ïohi bad ym don hi ruh ba lap ban sakhi kane bad kaba pynlyngngoh ka long ba wat ka number plate jong kane ka kali ruh kam don shuh. Te ngim tip hi ruh u trai u dei na ei. La shu ïohi kyndit bad la lap ba ki don ki briew ba la ïap na kane ka jingjia. Bad ba phylla ka long ba ka number plate kam don. Bad na ka por sha ka por ngi i ba kane ka ïa jia na ka por sha ka por ba kine ki kali ba kit ba kum kine ki mar ki wan na ka por sha ka por. Hynrei ba phylla ka long ba kine ki police department ba dei peit ïa kane ka aiñ ki khlem check ïa kane. Ki kali napoh Assam ki ïoh ban kiew katba mon katba ma ngi pat napoh Meghalaya ba lada ngi hiar shapoh Assam ki tang ïohi ba ka la dei ka ML10 ka ML05 tang kata pulit Assam la bat. Te namar kata nga kyntu ïa ki bor ba dei peit khamtam ka police department ba kat peit bha ba kane ka jingïoh wan rung leh mon jong kine ki khar Assam kine ki kali khamtam ba kin ïa check bha la ki dei ba don kot don sla ne ki dei ba kumno. Namar kata nga buh ka jingkyrpad ïa ki ba kin peit bha ba check bha ba nang ba kan ym wanrah ïa ka jingsngewsih. Shu buh mynta ba lada jia ba kane ka trok ïa lymbup ïa ki briew tang number plate ym don ngin bat ïano. Kata ka dei ka jingeh. Te namar kata nga kyntu ïa ki bor ba dei peit ba kin sngewbha ban shim khia ban leh kaei kaei kaba donkam khnang ba kan long ka jingbha na ka bynta ka imlang sahlang jong ngi. যে এইটো গাড়ী দি আহিছে এতিয়া, যে এনেকুৱা ঘটনা হৈছে, হা, এইটো জিৰাং এৰিয়া হয়। আচ্ছা, এতিয়া জিৰাং এৰিয়া হৈছে, এতিয়া কোন কোন বা ঢুকি গ'ল, কি কি নাম আছিল বাৰু না? এই মুন্না আৰু জাহিৰ। মুন্না? আৰু জাহিৰ। মুন্না আৰু জাহিৰ। মানে এই টাইটেল? ফায়াৰউড আনিছিল, ফায়াৰউড বুলি ক'ব লাগিব, খৰি কৈ লাভ নাই। আচ্ছা, ফায়াৰউড আনিছিল, আনতে হয়তো ষ্টাৰিংটো ফেইল হৈছে, হৈ মানে পাম্প খুন্দা মাৰিলা। মাৰাৰ কাৰণে মানে এক্সিডেণ্টটো হৈ গ'ল অকস্মাত, তাৰে আমি আধা ঘণ্টাৰ পিছত খবৰটো পালোঁ। আচ্ছা, সিহঁতৰ কিবা টাইটেল আছে নেকি? আলি। আলি। দুইজনো আলি? আচ্ছা, ঠিক আছে। আপুনি মানে কি বুলি কয়, তাৰ পৰা আহিছে, কি কি আনিছে, মানে খৰি আনিছে? খৰি। আচ্ছা, ঠিক আছে। এই খৰি আনিছে, এতিয়া মানে বুজাবি দে এইটো কথা। অ, হ'ব, হ'ব, দেচোন দে, আমি গম পাম। পিছত কি বুলি কয়, খুৰী আনছি। এতিয়া তাৰমানে এইটো ব্ৰেক ফেইল হ'ল না, না কি, নহয়, steering fail. Steering fail, আচ্ছা। ষ্টিয়াৰিং ফেইল, এতিয়া মানে এনেকুৱা ঘটনা হৈ গ'ল। ঠিক আছে। এতিয়া তহঁতে গাৰ্জেন হয়। এতিয়া মানে কি কৰিব খুজিছা যেনিবা মানে এতিয়া আমি কেছ চেছটো আমাৰ একো নাই, যদিও ঘৰৰে মানুহ, কেছ কৰিলে কাক কৰিম? আমি নিজক নিজে মানুহ। আমি ঘৰখিনি মিলি ভাবছো আৰু, মানে অ চি ছাৰহঁতৰ লগত কথা পাতি কিনে কি কয়। আচ্ছা, আচ্ছা। তাৰমানে অ চি ছাৰ এতিয়ালৈকে অহা নাই? আহি পোৱা নাই। আচ্ছা, অ চি ছাৰ আহিলে কথা পাতিবি। হয়। ঠিক আছে। এতিয়া অ চি ছাৰ অহাৰ পিছত তাৰমানে মীমাংসাটো কৰি কেনে আমাৰ লগত তাৰমানে খবৰটো কিবা এটা হ'লে দি দিবি, হৈছে? নিশ্চয়। আচ্ছা, ঠিক আছে। তাৰমানে কি বুলি কয়, আমাৰ এই কথা তাৰমানে আমি দেখা পালোঁ যে এনেকুৱা ঘটনাৰ কাৰণে, এই ঘটনাৰ কাৰণে আমাৰ বহুত বেয়া লাগছে। মানে, যি মানুহ হ'লেও তাৰমানে মানুহটো মানুহ না, হয়নে নহয় কথাটো? কিন্তু এটা কথা যে এনেকুৱা যি ঘটনা হৈছে, আমিও কায়ো ভাবা নাই, তহঁতেও যে ভাবা নাছিলি না, এনেকুৱা চিষ্টেম। দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগিব। দে, ঠিক আছে। দে, এতিয়া কি আছে, তাৰমানে তহঁতে এতিয়া অ চি ছাৰক ৰখি আছা। অ চি ছাৰক ৰখি। ঠিক আছে? তে অ চি ছাৰ আহিলে তেতিয়াহে তাৰমানে তহঁতে ক'ব পাৰিবি যে কি হ'ব। কি হ'ব? ঠিক আছে? আচ্ছা, ঠিক আছে। আচ্ছা, গাড়ী নম্বৰটো কি নম্বৰ আছিল? নম্বৰটো মনত নাই নহয়। এতিয়াতো আমি যেতিয়া মানে আহোঁতে তো গাড়ী নম্বৰটো নাই। এক্সিডেণ্টৰ কাৰণে। Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196173.